Dap daga jing sngo yu blay sa isin ni kapor kamanta ba daga jing it daga jing kmen nga ai kublay fi way pui baro haga kerteng u Jesus Christ u try unong penim jongi ngi priang so bai fi chini ka channel jongka Podnet Gospel Media Ministries sa isin pat lang ba kaneka kubor step bat nga kwa ban pentip Shapiru ba hakani khat santrik jong ni benai agas haga por kendai siteng men step ngindon ka jing duai kabangin ya duai nagabenta ka ri bat nagabenta ka jela baro ka we today tala da fidon ka jing so kya ban duai nam ta ka ri bat nam ta ka jela pila ban wan ya snok ti lang bat ngi hang ni ha open nong tamai nong kriam ha ka ne ka jaka badon ka ne ka prayer center jongka Pottenet kat santrik August arajar abusan kendai siteng ngindon ya kene giseng dua tegum tanga khot sngo bahaya fi khot i fi ba kwa ban i ki dor ki dar ki jong fi fi nya don lang kene kesngi ya ka bang yesno ktilang bang yesno men siem lang ru yesno jingmut lang ru ya ka bang duai na ka benta kene ke jela ga jongi ban nam ta ka rihi baro kawe pangangai ke jing duai jong bahok kala shibun bangin iru ya kita ki result ni kita ki kamba ya ka bau blai un le lengba ke jing do lang ke jungi le se don apeng jong pi sa shi jeng ai ba pila ban join bat ngi lengba ka live telecast pila ban ya pen create ya ka por chu fi pen kerpang ya to ka segi na ka benta ke ni ke jing duai today tang ngai ba ho ngi ki badan ding ya duai ki bala ban wan ngi khat kerpat fi ben chong yeng wan chi ne ke jaka ba dia fi ki ba she jeng ai pila ban duai nak yeng gi jong pi lengba kene ka live telecast tong in the point ka subject ha kene ka por ka bentang kwa ban kren kene ka subject ya ka ba ki brio am ki su thu bakla do kata kata ki das ngok thu bakla bat kata kalong ka subject syapang kawan tring tang i ya kini ki sni mo la ne ngi la ju i ru kata hagi jaka badi kiat te men shwa la stop bi wine store ho mentang mi issue en rel to wine store bon ma ki breu am ki stop bakla ki ani ni ki kristan ti sha ki di kiat polat ya ka alkohol ki ong baka de ka wine pi ka kiat te ka kiat baka ka wine am ka ya per today ta ki ba ya lenti shrum sheneng mola da kim de ki kristan kham tam ki ong ani ka jela megalia ka de shisha ka jaka baki kristan ani kia di kedang kia di ya kawan bat kia di namar bakam deka pop yaki sisas ngole rain ru ma ngiat na khana para mencuat terter tu ngi sibon kita ki dukan wine store baki break store bakla ki wine store ni pergi kristan ki di wine tadi ta kani ke subject ke ba bon ki break store bakla bat kishim kabur bat ong ba em lele ke bible ke ong di te kawan di kawan jisu ya di wan beksenran gi jamu jisu rupen kala wan mo ya kata ka bat jisu ru ma i kumba khang te ya kata ka jing ya di wan bat paul le ya timothy wang di kendiat kawan naga benta kata ka nirba ka jume wang nai di su to ka di no da kawan tangan puli ka ni ka por mo ka ong ni ka tin ka jong blai naga city ka ba ningkong ka jong paul Shau Timothy ka nil nong basan ka ni ka ba alfulai ka ongum ni me wat long shu unong di rei to shim kendiat kawan naga benta ka nirba jong me bagita ki jing crow jendai jong me pun ki bre kong pa upolo ong yu Timothy bandi wan tan la yu wong di te mo kam le ka pop naga kwa ba nong ifi dan si buan pat ki dekat aka bible ka bakhang bandi kiat ka bakhang bandi wan tadi ta wanam shim tang si dekat ban oh yes ngin di wan jisu di wan em ka kwa banong ifi ni ka sngi u jisu bo di u ka wan em kam dei ka wan ka ba khle thiat kan mau ka de kan yam ke jinglat bo jisu u ya di ba kisran ge ju kan mau kan yam jinglat em ke yasnok tilang kan yam jinglat ka but saka kan yam ku ba klem thiat but hagani kin yam em ju long ban pen kiu thiat ag yeng ge jongki dadang apuli na ka tin ge jong bleng i yang ni ladang apuli vila ben shem na exodus ma kini ke lenong ga ba khat ar kini ke dekot ga ba khat san ka ong ni henriu sngi pin bam yu pu klem thiat pada ka sngi ning kong to bret no yu thiat na ge yeng jong pi na ba uno no ru ba bam yu pu ba dei thiat na do kata ka sngi ben nang kong hado kata ka sngi ben yo ya kata ka men sim ot no nak Israel ka bamot haban bret no yu thiat na do ka sngi ke ben nang kong habaki sedang ye kini ge jing khawai mlang ban bo thiat ayeng
Tading ta bang I kan kal nong ka ba khat ar khot ba pra ka ong kinya bam ru ya do akata ka miet ya balas ang ka ding bat yu pu klem thiat lamba ki jor bak thang kinya bam ya ka khin blake ong kinya bam ka do ang pu ba klem thiat bat ya kita ki jor thang tading ta haba ong bam dei ban don thiat ka bamut la da ka de ka bam la de ka di umlong ban pendai thiat ha ka bam ne umlong ban pendai thiat ru ha ka di la ka de ka bam ka di le ka ka jing di jong ki omlong te omlong tadot tat omlong te omlong ban pendai thiat ba yi dagi thiat ba don yeng hab berat no baro ong ka tin ke jong blai tading ta fin I ka ni ka wai ba ka ni ki la ni kita ki jing di ka ba ki khon Israel ki di kam dai ka ba la khle thiat ya ka ban pen bu a ya ki hadu kata kata kam dai ka bla shna da kata ka ro kom brio henda kini ki dai ki jing di ki ba la shna kerpang na ka benta ka jing shakri bar kini ki jing di ki dai kita ki jing di ya ka ba hawangi pet aga khtin ge jong blai ngi yu I ba pleng kim dai ki ba dan thiat bat ka proof ya ka bangala banwan ra hang ne ka long ba habau jisu am open kalawan te ya kata ka u klem pendai thiat ha kata kawan u klem ong ye kita ki shakri ke lek pendap ye kini ki krada ka sa thep thiat kang to ang to kan sakalawan bat kan sakalabuat u jisu am u penjisha hang ni u ong tong ye puli kini ka por kini ki ka wan ka balong special ka bala thao do brio dai ka bala thao do blay ding ta ka bala thao do blame dan kam man ai thiat astnat utrai ong kum ni puli kini ka gospel Yohanes nom ar khot ka ba nado ka ban riu ter to ong kum ni tilda nang tan riu ki kra ki ba da ki mau balabu khnang ya kan yam jing pen khot jong ki ju ki bang yam we kat ar na laimon gini ki kra ki bala bu special na ban kan yam ka jing pen khot ba ding ta bong kan yam ka jing pen khot mla ru te ban ai thiat hagita ki kra na marba ki de ki kra ki belong special na ban kan yam jo ka jing pen khot ding tang I ka tin ke jong blai ngi I ba uji su pa I ki shakri jo ka yeng ban le tong da ka ban pendap agita ki kra an riu tli ki kra ki don ta ban pendap ya kita ki kra da ka Paka babel ka ong we kra ungyam kumba ar ne laimon paka babel ki thu ang nemon ka puli ka jrong ka babel ki thu ingi ba onda ha ba kila de ble kata uji su ong kilit sam ya ka ne kawan ba kilit sam ba onda ha ba ki the kata ka ka kalawan ba ba utaw nong di udi ya kata kawan uda lengo hingan wong kumno ba ka ne ka kawan ka kambang te ban ya kano kawan mo kano ka ying ka ba pelong kum kini ki jat jing kau ai ki ju ai sya kawan ka ba bahanin kong rega dei tangane ka ying ka ba ai kawan ka ba khamba khamadien pi belai ka khamba khamadien ka daw ka long ba dei bla thau da ka kti ka jong brio ka dei bla thau da ka kti ka jong blai tading ta la thau non daw jisu ya ka ta kawan ba ka ta kawan ka long special do ka ta ban yenu jor bat ya ka ta kawan ka ban kong mar ka ni kawan ka ban kong chukir ka di ka bang palat rega ni ka ba khamadien ka khambang shu namar ka ban kong la thau da ka kti ka jong brio ba ka ni ka ba hadien ka dei bla thau da ka kti ka jong blai ta ka dei ka ta ka no ka bla thau do blai am kam dan kam ki elements ne kim dan kam ye ki ingredients ke ba ubreu ha ban ne u jisu thau ka wan klem thiat u thau ya ka uspin kelawan ki di ba ka khambang ban ya ka ka wan ka bla thau da ka kti breu tring ta ka ta ka dei ka ba u jisu pen kala wan ya ka ka bat ka dan sakawi ka benta mo ki ong jisu we adi te bat kisenran gi jung ur ka niam gi jing lat ne ka ta ka jing khwai tra bun ki brigis to baklai ka tang kwa abong ifi ka ni por ba jisu klem di ya ka wan ka babu at khien gi jong blai ka da kren sha yang ne ka ong Matthias long arpun reu de khot arpun dai ka ong shai kum ni ngar go ong ifi nganom di shu na do mentai ya ka ne ka umso uklam ong ka kiat ne ka wan ka umso uding wan kam dei ka kawan ka ba pen bu ai ka umso ka ba klem thiat sto am ka umso ka ba klem thiat tanda ka ta sgi ka bangan di thamai ka lem bat phi ha ka hi mau pa jo nga kan ma ha beneng num dam thiat wong ngia di mentang ni ba ngia di ru ya kata ngia continue ban di biang ka ta hai
haka hima ukpa jonga bat ya kani ka jinga di ru bin pai na kalong arpun re unde khat nyawi ka ongkom ne ti haka sngi ka baning kong ukpu ba klem thiat kisnan kilawan u jisu ki de ong memon hang no bang nya kre ya me ban bam ya kan yam ga jinglat pi sngi baning kong ukpu klem thiat la dei lupa ka sngi ning kong ukpu klem thiat ka mo dan kam de ban dan thiat mlong ban bu thiat kumba ka dei ka dustur kumba ka long ka ta kan yam ka rukom nadu ka por ka jong Moses mlong ban kle thiat mdei hiru ban bu thiat uno no breu ubabam yu kupu ban thiat on ot no yu mut on tat no snan yu na ka ta ka jinglong Israel ka jong te than tadi inta kwa ban ong fi abo pulit tang shi de kot mo ban ong ba di ya ka wan blay ai lat blay ai bor yang i ban di wan em ka Bible ka klam ai bor yang i bangin di ya ka ta ka wan ka ba pen bu ai ngila ban di ya ka so wan Henry ya ka wan ka bala kle thiat ka ba pen bu a yangi so balai ba ka ta tin ju blai ka khang de ban di wan kalunong ka ba arpo jong ka proverb ka ni ka wan ka long ka nong rkhe ben bat ka kiat ka long ka nong yamai but bakla daki long basta long lupa ka wan ka de ka nong rkhe ben talada pidi ka nong rkhe ben kar rkhe ben ka la yo pi la fi bu a kawan kalong kanong rakhiben ka kiat kalong kanong yamai tading tam utaw babakla daki long bastat ubadi igini umday bastat ubadi igini ubabakla bandi am umday ubastat ong kating ka jongblay ang pulisyo ang niro na kani ka proverb ka proverb arpulay gini ka kot ka ba life way ka ongkom ni what kimi ya kawan haba ka saw haba ka penmi yala karong haka kuri haba ka let herjem haka bakut kadat kum ubusan bat kapo kum usan yong tinggal jublay ka ong shai wanum kmi ka wan ka basaw namar balay ka itnat abagan ka kuri ma ka itnat abadan to ka klat henry ka bakut ka degay kadat kum ubusan bat kapo kum usan yong kasirkay tading taktin ka jong blay ka kang yangi bandi wan but kam tam bandi ya ka kiat kawan blay kang kawan ka bupun buat mlong but kam tam ya ka kiat ani ka kiat lite kadai kai ka bi sanyong ong kaktin ka jong blay tading ta balay ngimlong bandi ka daw ka long namar ba ka met jongi kadai ka ying shong ka jong blay baladang ngidi ngipin sniw ngipin jaklia ya kata kamet ka jong men simbakot ne ka jaka shong ka jong men simbakot ba uno no badi but uno no bubua open jot ya kata kamet bading ta ka tien ka jong blay ka ong sha hang ne ka kren bat ka ong kum ne nong ka balai ka khot khat rep khat nyo ka shri ben kong shi koren ka ong kum ne pibim tip pilong ki ying shong blay but umen sim blay shong sa apo jong pi tila no penjot ya kata ki ying shong blay uta kan yu blay su penjot namar kata ki ying shong blay ka long ka ba khot ka ba long ma pi kan ksin ju blay ka ong ta ka kran shai ka ong pim tip pilong ki ying shong blay but umen sim blay shong sa apo jong pi tila no penjot ya kata ki ying shong blay ya uta kan yu blay su penjot namar kata ki ying shong blay ka long ka ba khot kabalong mapi kamut kamet jong pi kadai ke jaka shong ke jong blay but habo blay long bakut pi apan penkut ya ka lada pi penjot ya ka u blay ong pi kwa an penjot tongan penyarap senan mangangan penjot ipi balada pi penjot mi kalong tekan diat berau blay penjot penjot senan jok kata kadai ke bomma haduk kata kama pelat ke sirkai pelat lada pi kwa an penjot u blay un sayarap penjot bon penjot senan hadu jok Syabam jekut yau tahu beriau. Bapenjot ya yang shong ke jong belai. Kini long beriau dekat ke kendai rak ongkom ni. Hatu film tip kata kamet jong pi kalong ke yang shong umen sim bakut. Ubah po jong fi ya ubah fila yok no belai. Bat film long laga jong i namar la tiet no ya pi daga dor ba te namar kata tu pendon burom yu belai kamet bara kamen sim jong fi ki balong ke jong belai. Kakran biang i kene gawai. Upo lupen kan mau biang ba kamet jong i kalong ke yang shong umen sim bakut apo jong i. Bang ilayo no blay mo bang gimlong laga jongi kemet ke jongi kamdai ke jongi yo no try ni happen pen kentang na ka benta utrahi bon shong hapo jongka
Namar latihat ngi daga dorba kan mau latihat ini ka met jungi latihat ka mesim jungi daga dorba ka senam. Den mar ka ta tu pendon brom yu blay ka met mar ka mesim jong fi ki balong ki jong blay kan. Kidon ki dekat rumah ba Paul utho wang agishti ki jong uru shaki Ephesus. Ukraine wang kumnil nomor san gani dekat ka ba kat pra wang kumni tuat long pi ki babu a daga wan. Hakabadon ka jinkinwin henry to long ki baladap da umensim. Upol Ukraine gani daga bor ka jong blay daga jing persle umensim ko ong tuat long pi ki babu a daga wan. Tani ta haba di ka babu a bed. Tani ta ka tin ka jong blay ka kang yangi ban bu a. Ka kang yangi ban joshe. Ani ko porang kwa anpulin de Deuteron mi lai pu ar ka balai pulai ong ni. Ka wan jongki ka long ka bi ki yak jakor bat ka bi bas niu ki senpo. Pi kai ka wan ka long mi ka bi yak jakor deu ka bi jong ksut. Bat ka bi bas niu ki senpo. Tading ta no briu di ya ka wan ne ka kiat. Open sneeuw yela de udi ya ka bi bat open jot yela de baru trayam ubitar. Tading ta ndom ta ka sgi la da pi chate aka kiat. Pi ong kam lele ban di kiat kan mau usoitan unang ban kren. Usoitan unang ban syukur, usoitan unang ban pa ban pon yu briu ban wan ra tang shi dekot bat ban ong kani kan ka dekot ka babiang yifi. Pet ka Bible ru ka klem kang ba pin di wan. Mri pet wi ki dekot ka Bible ka kang ya ka bangin di buat ya ka bangin di ki wan dan ka kiat kam tam. Mlong ban di ban pen buat iya la di. Tading ta try ong yi ta te snoto ini gawai. Maka Bible ka kang ingi ban buat. Ka Bible ka kang ingi. Bangin di ya kawan ka papen buat pada ka kiat ka papen buat. Ada keren segi weli sa udrok sa kenja ani giniru. Bleli kita li te udah kang palat. Ba no brio uba penjakliai gani gamet. No brio uba penjot ya gani gamet ke jong blay. Tikna ba itaw brio un poi du jok. Tikna. Ka Bible ka keren syai uta uba buat un poi syadu jok unom yo ya ka hima ka jong blay. Tading ta fin kan mau gani gawai. Mau jisu ong nadaga kamat jong pi ka le pop kamat kaman ka jong pi ka le pop bahaba clown no eka. Balai fitip Ukraine kum tam dei ba ong ban clown no si syaya ka. Kamut wat ailat te ba kan ka kamat jong pi kan le pop. Lada pi ailat pin poi bet syadu jok. Tading ta wat ailat ba ka shintur ka jong pi dan ka kti kaman ka jong pi kan pendi ka shintur ka jong pi lada ka ka kiat dan ka wan ka no ka jingdi ka pen buat. Wat ailat namar kada sangadu kata-kata bat ka ublay udah kang bait sebab bat da sya tak tedot bapin bam bapin di ya kita ki jing bam ki bapen buat ya fi namar uta ubale pop direct un poi bit du jok kani ka kubor na utrai kani ka sgi bun sin nga ken sting palat ya ka bam ka di nyong mlelei da di mlelei da buat mlelei da bam ka banong fi kani ka sgi pen kot yela di namar utrai ulong ubakoi. But kumba ublay ulong ubajanai to long mapiru ki ba janai ong kaktin ke jong blay. Pulay kaktin jublay ka kren buon lang ka kren ka jrong ka sngi. Kan ai fi stang shid khat ka ong gumni. Ka shti ben kong Petros ka no man kong ka khat ka bakat saw ka san ka ong gumni. Kum ki kon ka jing ka ngo ki mam pensriam rakat el dia ba kita ki jing ko abrai bamen shwa hagata ka jing bom tip jong pi Henry kumta utaw bala khat ye pi ulong bakot the long mapiru ki bakot ha ka jinglong jing im baro na bala to to long pi ki bakot na marbanga na long ubakot tading ta ha ka jinglong jing im baro ka bomot na dong shadong ka bam ka di kerkom im kerkom ya kerom yeng baro katahi haplong ki bakot na mar utrai ulong ubakot Tading ta lada fidang plan findan ki birthday gini ki singi pi plan lupai ki drinks pinja di cancel no itu ki drinks fila plan lupa ki sinya tho bu lupa itu ki drinks fila pu lupa ma hage jingmut ke jong pi ya kita ki kerteng ju kita ki drinks ru baro sange no yo ba pi poi du jok na kren ya kani de kan sim ki jing su kya na kren ya kani
daga men sim joga jing suit wat num di ld na ni ban pendi e ki weiru na mar ka met jong phi ka dai ka temple ka jong blai shim khiai ka ta nyau kan tang ld pen kerpang ld phim long tat ban pen seriem ld rengkat ba ka ni ka perthai ni dia dua ni ka por menta try ngo eme go pa ka ni ka kubor ka lawan daga ba shai ha ka ni ka step but ai bor ki khon ki jong me try ki bala ngop ki bala ngat try ki ba syate syakom ha ka ni ka bor jong ka jing pen bu ai la daga dai ka kiat ka wan daga dai drugs ne kinja ne wat kita ki duma ne ye ke baro ki ba pen bu ai wadu kwai tenteng u pen bu ai kita ki bam jumlin de ba ki bam ki bu ai kanu gono pen bu ai kam dei ban rung ha kam met ke jongi ngapin sange do menta ke sngi bahwa pi kita pi smai kita fin kan roi pre ba kam sim jong piru kanum kwa shu u blei u pen kalai ke jing im ke jong pi bo men sim ba koi u thau thmai u ta u pen kala de kongpang na do menta ke sngi bai ka ta ka pi bang men shwa finum bang shu ya ka ta ka pi itnat men shwa finum itnat shu reina do menta ke sngi fin itnat ya de ke ka ba pim ju itnat men shwa ba ka ta ka long ya ka ba fin itnat yu jisu ba ya ka tin ke ju bat ban itnat ban le ya ka man ke ju bat ban pen ko ngu ya le di ha ka tin ke ju ke duai nge de kerku na do menta ke sngi kala kongpang ke jim ke jong pi bi te fin like not na do menta nga batat ini ksoi kiat ka ksoi baman ka bate ka bakom ya pi ka ksoi chisha ka pen bu a ya pi na do menta ka sngi ka nom la shu ka de ben phat do la ke jim ke jong pi fin long ga breu ru ka ba lai lo ngai om tang ki shinrang ki badi ngai pi ki long kemeru ki balangat agane ka apot filang ngop aga kiat aga jingdi bu a try per like fi kong yang ni ka kertengu jisu pada do menta ke sngi pilong ke jing tau ke betamai ka met jong fi kalon kentang na do menta ka met jong fi kan kalalong sia ke jakashong ke jong men sim ko ya ka ba uyo ban imma po jong fi ya ka ba unyo ban trai kamru na po jong fi ya ka ba unyo ban penon kamru ya ka jing im ke jong fi na do menta ke sgi na ka menta ka buram jo ke dua nga kerku ya pi ha ka kerteng u jisu ban nasret amen amen try kerku ya pi ngin saya kindu pat la shai ke sgi ha ka wai pat ke episode jong ka kubor step try na bori fi kerku ya pi ni ke sgi ke baro ka file blek jing sok lon kat fi ko blek shibon amen Huwag pa tayo ba nyo kasi yung